Uwe urkhat ka kenhun penterium na Bangladesh henin kasngi ka khat artarik unailar arajar arusan ula Kawang de Tiar Pynbthei Shah ki Paidbah ha Kthong Khonjoy Southwest Khasi Hills District Katba ki Paidbah kidang mut ban kem ya u Kitolong khubor na ki pulit ka Southwest Khasi Hills District la yathu ba henin kasngi ki Paidbah Kthong Khonjoy kila ya uwe pad urunar suba nong Bangladesh ha kashnong majisora Southwest Khasi Hills District ha kaba kila persyang ban kem ya u Henry don bok pa ula lat pet no shakawe ka klaw berben bad haba ki Paidbah ki persyang ban be bad kem ya u laya thu ba uni urunar ula Kawang da arteli ki Tiar Pynbthei shaki Paidbah bad penlongi ki Paidbah ban amnut turshu laya thu ru ba uwe na pedeng kite ki bom ula Pynbthei kat ba uwe pad shem la Pynbthei Henry don bok ba shem la dan manu bak min saw ha ka te ke jingja Nakalyang ki pulit ka Southwest Khasi Hills District kila pentip Shah ka bomb squad bat laya thu bakin sapoi Shah ka teka jaka menta kasngi ban pentikna ya ujat Tiar Pynbthei bala pendan kam da uni urunar. La ongru ba tang mariat yo jing tip halor kani ka jingja ki pulit ka thanat nong halam bat ki sipai BSF kila hiar wood Shah ka teka jaka bat kila penlong ya ka jing khandra ka bajor ringkat ka jing rap jong ki Paidbah nong shnong. Henry hadu de tho ya kanika khubor kim shim lalap din satya ya utay runar kadaw ka long ba ki pulit bat ki BSF ki kandu shibun ki jing ha ka jing thwet ya ki tegi runar namar ka jing jor slap bat kumjo ka jing rben palat ul o khandaw ha ka te ka than Henry wat la ka taru ka jing khandra bat jing thwet ya utay runar kandang ne hadu menta la ongru ba uni runar ubalat pet salit na ki kti ki Paidbah Imat uday ubala yo jing hikai hakikam tiar siat bat Tiar Pynbthei bat yanujor bat kite ki Henry ungut ki wei pat ki bala Shah kem hakini ki khendiat sngi kita long khubor na ka than ki yathu ba ka jing Shah thombor jing Shah ra bor bat ka jing persyang ban penyap ya utay samla na ka shnong rong dangai ubal srang e marak arphuis nam karta dangshen kalap penbitar ya ki Paidbah Kthong Khonjoy hakaba kila penlong ya ka jing thwet ka bajor ya ki te ki runar kitolong khubor kila thu ruba ha kasngining kong ki Paidbah ka te Kthong kila yo iru ya uwe runar suba khar Bangladesh ha ka te Kthong Henry kimla ban nut ban kem ya u namar ba udan tiar siat ये पर्ची किससे आई अंदर पे बिठा सकते हैं इसको जी जी बिठा सकते तेरा नाम है तेरा नाम क्या है बोलो चाबी आप ऐसे मिया क्यों बिशो इन और में ना मासूद पूरा नाम बोल आगे क्या है मासूद अख्तर मसूद यार मसूद अख्तर ग्राम नाम क्या कुमिला कहाँ पड़ता है पोस्ट ऑफिस मोहनपुर और पुलिस थाना देवीधर सुशील ये जो कल वाला देवीधर पड़ता है पुलिस थाना कल वाला जो सामान है ना हाँ पता करते हैं थोड़ा सा भीड़ को वो करके ना पोस्ट ऑफिस मोहनपुर कहाँ पर पड़ता है